Komplesibun pi paro ke perlok ke baju Kristian ke baju pet na kapor sa kapor ke video kwai ke ba ik ban kwai ke ba sengatunat ban lek kwai mentang aku ban pen i sepi ya kini kiksai banga ngaju penun kam babun teli kijat ksai ba ngala mat ngala thet henry undang bisyar ngalap badai tang uwe uksai uba kambiang bangan penun kam te napdeng gini pila ban i unu ta uksai uba pi isan kemat renga ngala demat barok pit kini kijat ksai ngala thet lot te ngala bakidon kiksai kiba kadok kha kamnot pandat mar kidon kijat ksai kiba penmai kadok kha kidon kijat ksai ba kadok kha ka dat bah kam tip kam yu i tok sai te ba pi kwai do tok sai kadok kha kan khrawat bah kam jumap re pi kwai hakano kapor ka ba khuj ni kapor ka balong kumno kada sungur ha do kano kadok kha ka khrawat redon ujek sai ba pi kwai wat ha kapor jingut ro kadok kha kam tre pi kwai ha kapor ba khuj ro kam tre ti perlok pi haban stip kumkinu kijak sai ban penon kam tinga sikwa ban wara sepi ya kani ki video khamtam sagi perlok no kwai namar ngatip babaro ki perlok no kwai ki habisyar ya kiksai ki haptip kumkinu kijak sai tibun na preng jopi pi komen pi ongba kerteng ayu ksai ba pinon kam kadno pi te uksai te ngamla ban pensyai lut preng jopi bangan pensyai iwe ba komen ngan ngamla ban pensyai hang to te menta ka khamsuk yang abangan susina no da ke video bangan pen i sepi kumno kita kiksai ki banga penon kam kadno nga penon kam bat u kerteng kumno ta ksai banga nga penon kam te khnang ba pinyatif lut baro ngan sina da kane ka video khnang ba baro pinyatif lut kumunu ksai ba biang bahaban ngin penon kam ban khwai te perlok nga kerpat ya phi ba phin pet pen kut ya kane ka video khnang ba phinom le no ba phin tip ya kita kiksai ba phi i nadu banga persyang ban penon kam da kita kiksai ki ba yahap ngala stang hi gar kom daddo kala pher kamlong shu kumba men shwa pelok asye tu epi kini kiksai ngala penon kam lut ba ro khot ngala mat lut kidon ki ba ngala de bread no banga krembu shu ane satang kini ki ba dang don te kat ki ba dang don nga pen i sepi tementangan pen i sepi une uwe uksai uba kham pher hane pen i une uksai udon hadu ka tes jong u kalong lai pholai kg lai pholai kg nuksai de sanpom ti sanpom ngatib ba phimnut shu ban kwai bun na preng jongpi phimnut shu ban punung kam na kini kiksai na marula he renga ni ksai omde banga punung kam ta masih online lupa ba ngatmu ban punung kam ha kapor liur por bala he ha kapor bala he ngan punung kam da une u ksai sanpom with life kg ka test jong une tengan penun kam da une namar ba ujing bam ban khwai da une ksai ngan ai da sophan ngan ai da kiwe ki jingbam ngan ai da wi la unik sai nga thik nang banga target ki khalat khasau ki ba kham he ki basan ki ji seneng na target da unik sai tingadang si online na po Flipkart ngadang siyo pada slam
Te re kini kiwe pelok kini te kini kila dei kibarim la bu no namar ba kini kimlong re mala persiang khwai da kini da por ka jungut kalong re da por ba khuj kamlong kini hapan bu no tu nu we une uksai ubiang ban penongkam tamba hadin ngala persiang une uksai pindadat do khatang ba siteng kilo ro ni lotkut mar une uksai umlong re tikum kini ki jeksai nga su kentu ya phi ba kabha da phi yo de kuwe wat nom thit tikum kini kiksai kini ki hap pe phi ban khwa pendem biang kum kini re ba phin khwai kti kamlong re te kini kimlong re ki jeksai nang lamat kini ksai kini hap to mentangat pini phi khnang ba phinom thit su kum kini ksai wat da uksai uba biang unere mentang la kondem no umlong re to ngala persiang ya hap re ban khwai te unere umlong la su kondem no to tipenya pet je kini kisah satang kini sa stang kini ngala kondem lut kini baro tinga ko pun isi phi tang kini pet une pat une dejo ini atali dejo ne do we tene jeksai ngan pun ep perlok une jeksai la dapi penongkam to la dapi tiket kum kasat jong une rpm te biang ndai pida mio umlong re penongkam ma neksai u kamlong spring lada pila penongkam suba klatang khiat lo kelas spring no te pida yo u thik ba rpm sepo ulong palat ya kata umlong syu dengan pen ino ya uksai uba kambiang uba nomdon kanu gajing pen artatin hadin bangla persiang te ngaterpat pi pet baha uni uksai pet tangka karong jong uksai kleper tangka rong leper lupa di uni pet pita pet hang tu pimi isu yu uksai pila itu lupa kejinglong ju uksai pita pet hang tu umde utok uksai uba syairong uba pernai uni uksai u kam ya hapat ka dilada ka ka khoi tu uni uksai un budlang ya ka jinglong jong ka kadok kha ka kham stom ban yo I ya uni uksai ka kham stom ban kham tam bi la khwai ksai barit kala stom ban yo I ka yo I bitang yo jingbam yo uni uksai ka mi isu dikhnang ba pinsyai ban pintip namar ngatib ba pimde ban shu ngetang ba nga batai re nga batai ya ka ka ba nga la alap pet hang le ya kani ka kerteng jong uksai tipin pule ya kini ki kerteng pin pet ya kini bat pin sawat jing tip na ki don sibun ki video ki ba batai sipang uni uksai po ke YouTube ki don pun ki jing batai na ka benta uni uksai ti uni uksai udai ba khat pra te ka jingkhia une udai tang san kiji ar program une uksai udai ubarit te ndai ka bor ju u kham khlan ban ya ki we bat nang ta ka de ba kadok kha kam yu I bha la da phi penon kam da uni uksai te sa persiang la da phinget kumbang la batai te sa persiang ban le na kumta persiang ban wat kum uni uksai phio no myo da phimyo sa ong yanga ngan sa penyarap ban wat ban penyo kum uni uksai na kham sitom natip ba kham sitom kham ba penyo kum uni uksai kam dere ka masuk tipet une bangla penon kam une bangla penon kam une de u rpm ne ngapenon kam
Une ba RKG ang dang suk ban ya lekai. Kadok kha ba RKG dang suk ba ban lekai bat une uksai batang RPMM. Kita kiwe kidon haduk lai pheo lai pusan. SPMM kimpat ler re dang la une uba RPMM. Telada pingek kumbanga ngala batai ngala pensyai sepi tesa persiang wat no da kene kiksai bat lada pimpan nang bahaban khwai wat ai palat ya ka RPMM pimde ban ai ya ka RPMM seneng pin ai bij RPMM syapok lada pimpat nang bahaban khwai raya kitu kibala nang kibala tebit bahaban khwai ngam ong syu nama kilatip rai khamtam gini ki perlok ki komen man kapor ki komen sanga ki kuli sepang uksai sepang ukhwai ki kili kumno bante kumno man panongkam timentang asyu yarap ya pitang bapin penyo asya kum une iksai bat ngam sahikai ya pi hakawe kasngi chapang ukki khwai kum kinu ki jet khwai bapin penongkam bat kumno bante ya usisa bante iki khwai khnang ba kadokha kan nom itu kan ibang ban bam ya utu jingpam titang kumne perlok ngasu yarap ya pi bapin persyang ban wat chua ban penyo kum une uksai pet kani ka kerteng lapin i bahang ne supaya tang ne tiken mau petang to une uksai ude tang hapo RPMM te lada pio kum kini kiksai la tikna lapin sayo dokha hatin to khuble sibun perlok nang subscribe lupa namar ngansap pen i sai ki jet khwai ki ba ka dokha kamting bat ki khwai ki ba chisin ka dokha kala dat la tikna pa pinyo modod ki jet khwai pinapet ibang bah re hedin da lada dokha sule no to nang subscribe lupa perlok share kene ki video chekwe ki perlok nang bakin tip kinu kiksai ban penongkam omde na bangayo jinghikai na no re de bangalap hi dalade nakata kadaw ngako ban share chepi ngako ban pentip chepi ki perlo ki bom patip kinu kiksai ban penongkam nomor pichutit klumar na kiyo ki hat ki don kiksai re tang syumi sngi top kitu kiksai ki pen phalang kadok kha kamnot chu bandai to khulai sibon perlo